Uwe briew ula shah thombor ha hati klau hajan ka klau ke ka nahali harut ka surok ba NH6 kane ka jingje kalaje haba utai briew ula sakut shipor hapo ka kejar jong hati handre ula ban petno wat Hapdeng ka jing mensau ki ofsar lane ki he jong ka forest kidang tokit menta kidang tray ban lap yo briew bla mensau bat ban bishar bne ka jinglong jingman jong u une briew udai nojo kai perthai na kerila bat marla penkit ya usha hostel na kamta ban ai jing sumar kane ka video mta kala sapreng ba lengba kirin san jong ki social media ha ka bang yu i bo utei hati klau ula thombor ya utei briew Hapdeng ka surok ba NH6